U National General Secretary ka NPP bad Symbud Myntri Rangbah Bah Sniawbhalang Dhar ha ka sngi Ba-ar u la ong ba ka jingpyntreikam ïa ka kam ot kilo ïa ki mar rep bad ka jingpynshlur ban shim jait kpa ki dei ki katto katne ki kam ba jop da u President ka VPP Bah Ardent M Basaiawmoit. Haba kren ha ka rynsan ïalap election ha Ladthadlaboh Jowai, West Jaintia Hills District, u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong u Bah Ardent u la kam ba u la synñiang bun bah sha ka imlang sahlang. Hooid ka dei ka jingshisha namar kawei na ka synñiang bakhraw eh jong u haduh mynta ka dei ka jingwanrah ïa ka kam ot kilo ïa ki mar rep kaba la ktah jur ïa ki nongrep ka thaiñ. Kawei pat ka jingjop ka dei ka jingpyrshang ban pyntroiñ ïa ka dustur ai jait kmie da kaba pynshlur ban shim noh da ka jait kpa. Nalor kane u Bah Sniawbhalang Dhar u la thaiñ tyngeh ïa ka VPP halor ka jingkynnoh ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar kaba bamsap tam. Ka don da u pud ha ka seng saiñ hima ban kren, la ong u Bah Sniawbhalang Dhar. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewskhem ba ka kyrtong ka NPP Kong Ampareen Lyngdoh kan ïoh ïa ka jingjop ha ka election Lok Sabha ban wan da ka jingkyrshan jong ki paidbah ka Shillong Parliamentary Constituency.